Season 4 lingba kan ni ka video ngawan ra sepi ya ka jing ya kren ya ka mat jing ya tai le se ha ka bab napi I parlok pimla ban yo ban ya kren mar kmat bat nga ha ka ni ka por henry nga kermen bat nga ngai ba wat la pimla ban yo ban ya kren mar kmat bat nga ni henry pi yo ya ka ban ya kren lan ni ban pasat jing mut lan ni ban ai gi jing mut jong pi lingba ki comments hapbo jong kan ni ka video bat ka mat hi ka bang kwa ban kren lan ni ka mat ka bang kwa ban wan ra sepi hakmat jong pi ka jat beriu hakmat jong pi ki paradok prasnam hakan ni klip mat kedai ngan penyesrim dur bat ngawan ra sepi ya kata ke boong kajan bat ki sok pertit pitip hakan ni ka bo jong kan ni ka rikasi hapo jong kan ni ka brinyo trap jongi kajan kedai kini ki hespa bat ki sok pertit kedai ki mender lani kedai kita ki nongwei hakwa pi juyui wei bu usop pertit ula biet ka jan jong pi apa pilet jinglet dan pilet ciki klau ki pitam ba usop pertit ula biet ka jan jong pi ka pamut tu usop pertit ula syam jing la syam jenjar bu undang hap hi na ka tu ka jan jong pi lat enda haba pila lawe tu ka jan pila sat ye tu ka jan pila yui tu ki usop pertit pila wet ye ki enda pila put ye ki tu usop pertit pi bread henry ka tu ka jaka ba pi bread tu usop pertit le se ka dei hapo ri kasi de wei ba pila bread yau tu usop pertit hang ni hapok ka rikasi jentia jongi lan ni hapok ka brinyo trap jongi sisin ba pila bread hakano kanu ka jaka TUE ba ka syam jing ka syam jenjar hiru nama ba utusuk pertit ula don usembai hakatu ka jaka ba haba ula don usembai ula sedang ban kisan ula sedang ban kilung hakatu ka jaka ba wei ba la kisan uwei la kilung uwei ka pamut TUE tang hadin sisnam asnam katu ka jaka la roi da utusuk pertit nama ula don usembai te ka syam jing ru ka syam jenjaru pakin rat bingkong dan pin weng dan pin tetapi isi kan ru kitu sok pertit kalau syam jing pat ma pin weng dan pin penkut yau tu sok pertit ubala mi ubala kilung ha ka tu ka jaka ke ai ke jing kentu dan ke ai ke jing sneng dan ke ai ke pangakwa ban pen kan mau yang iwei iwei kalong ba haswa bangin babe dan haswa bangin wanra kita ki sembai sok pertit dan kita ki sok pertit ki ban kisan dan kilung hang ne pok ka brinyo trap jongi ngiri ban perkhat shwa naduk ka sngi beningkong namar kembang la ong syai bagi sok pertit hi kidai kita ki mender bat kijan ki ba usok pertit ubit kidai ki hespa kidai ki malik baper ki lak bandai ki kontraktor ki lak bandai ki malik ki ba penteri ki nu ki projects pijui I hiru la pimngat ya kata kontraktor ki malik ki bahe ki ong bagi wanra ki nong tri ki banasabar namar bagi kun jong ka bring hau trap kim syam pat la ban ri kata kakam henry ya panggil alik pei ada panggil yo I lagi jong ki kmat ru ba kita ki nong tri ki ba wan nabar kita ki skills labor ki ba ki wan ra ki ba nabar ki ba ki paradok ki prasnam jong kim la ban tri ki dei pen ban tang ki nong khlek simen ki nong khlek serki ha ka ba kham tebet pen ban da kita ki paradok ki prasnam jong da ki kun samla jong ka bring hau trap de ka pamut ka pau sai ba ki ne ki briu ki ba le ya ketu ka kam wan ra ki mender ki ba nabar hane hapok ka bring hau trap jongi ki tang ki kwan mentoi ki kwan ki riu simet ki ba kwan mentoi bat ki ba sim kabu ya ka jat ban riu jongi lengba kata kamai kalat kamai spa kamai phau jongi tekan mau ba yo ka pon dir bat yo ngin babe pat ha ka wei ka sngi yo anda usok pertit ula kharoi ha ka ni ka rikasi hangne hapok ka snong hapok ki snong ki thau jongi ki dei ban kan mau ba ha bangiyat la da pilet seki klau ki petap ru khnang ba usok pertit unlat ban bit ha ki jan jong pi pidai ban long ki ba husiar bagi ta ki sok pertit ki num la ban bit ki jan jong pi namar ba wei ha ba ula bit kamut kala syam jing ban khut la ne ban rak teng khong biang la ne ban weng ya kita ki sok pertit na ka jan jong pi na ka jan dei tang na ka jan jong pi riwat ha tu ka jaka ka ba pi syong pisa kala syam jing kala syam jenjar de ni ka nongrim ngakwa ban pasat jing mut hap khmat jong pi paradok ki prasnam ba ngin long ki ba husiar bat ngin long ki ba pengor ya kini ki hespa ya kini ki malik khnang ba kin nom yolat ban wan ra kita ki sok pertit ki balong ki sok pertit ki ban kejit ya ka ri ba kejat ban riu nyau trap ko ni leng ba kan ni ka video nga kermen ba ngin kendit beriu nang ni sakmat bat ngin weng ya kita ki sok pertit ki ban kharoi ha kan ni ka jat ban riu nyau trap jongi bat ngim dei hiru badang ailat nang ni sakmat bagi taki sok pertit kinbit haki jan jonga jongpi ane kham tam haki jan jong kita ki hespa ibadot